kajing kerpat bakerpang nakaliang jongka sorkar jela Meghalaya kaklam covid khat khnai kalakta kelengga perthei kumtangi don kam kajing trelang jongpi barok banile persya ya ka coronavirus hadu mentah Meghalaya ompat don gibayo yau neu knyang jingpang nrei ngim dei ban ken sting kini kisau tayo ban wan kin long kajing tenju ya ka jela ban te lakam yau neu knyang jingpang bot renti ya kijing ptha bat kijing ajimut ka sorkar jela sangai shwa ki kam simet bom dakar ki kijing trei bat kijing elang pajba ka arphoi tarik ulber arphau ngin pelong ya ka coronavirus awareness day ha ka baro ki office ki bank ki jaka puli ki jaka pajba ki yeu bat ki kali kamai kin sangai trekam omdei ban skuthu bakla bakani kadei kajing penbor lani kajing perking ya kalej kawan jongpi hendai kani kadei kapor ban penskuthu kumno ban yada ya kajing sapriang uknyang jingpang da ka bangi sim ka jingkit khli kum ka imlang salang dei ban phai khmat bat skuthu sapang kani ka khlam bat kumno ban sim kilat ban yada yaladi bat yakiwe kerpat ya phi baro khamtam ya phi ki khna puli nong tre sorkar ne ki nong tre hagi jaka ki baper ki bawan na bar ka jela ba pin pentip da ka ba pendon kam ya ki lai teli ki lat ajing tip sha ka sorkar da ka ba phone ha un number yarap shispa pra ka ba ar da ka ba register da ka online registration system sha ka meghalaya.online.gov.in/covid kabalai da kabapon sya ki DC control room ha ki district jongpi kumne harum East Khasi Hills 0 Lai Hnreu Sao R San Not R Not Khandai Sao /RRR San R Pra Phogandai /Iway Not Pra West Khasi Hills District Khandai Sao Pra San Lai Khandai San Lai Nhiều Lai West Jaintia Hills 0 Lai Hnreu San R RR Not R Pra R Lani Hnreu Not Khandai Hnreu Khandai Lai Iway San Lani Iway Not Nhiều East Jaintia Hills Nhiều Hnreu R Pra Not Nhiều Khandai Nhiều Not Nhiều Lani Nhiều Hnreu R Pra Not Nhiều Pra Nhiều Lai San Ribhoi District Not Lai Hnreu Lai Pra R Lai R Not R Pra Lani Iway Not Nhiều South West Khasi Hills Khandai Sao Pra San Lai Khandai San Lai Nhiều Lai nga kerpat ru ya phi ba phin pencingai kat bala na ki parabriu da ka ba syong marwei bat le khoi yaladi kat kum ka ba hakarukom ka ba phisait ya ki ti barabor bat kiwe kilat sumar kerpat ru ya ki rangba snong ki komiti snong baro ban ya tenrong lang ya ki jingkit kle ha kane ka benta ki medical volunteers ba district surveillance team kin phone bat wan rung shaki ying lada don kam ban hikai kumno ban sumaria ladi hakini ki khat saus ngi ki ban wan ka sorkar klasim ki lat ban penbiang ya ki don kam baban kasngi kumta ngau ba whatsapp ting long ki ba jai ban nga kerpat ru ya phi ba phin nampej ben ya ki tu ki briu ki ba suba ba ki yo ya uneu khnyang jingpang dai ban kenmau ba ki India hadu menta kadang don tang hapok ka stage ka ba ar jong ka klam ban ngidei ban sim ka jikit kli ban pentikina bakari jongi kamdei ban jam syaka stage ka balai lani ka basau bot renti ya kijing ptha baro khnang bagin la bon job yau neu khnyang jingpang yada yaladi ya ka yeng ka sem bat ka imlang salang baro ka wei ublei un kurku ya kari ka jongi